mas ngau yu BLEI berapa lama pada yang asal hisian ban sam sipi ka ketin ka jong BLEI baka jikai ka bangan hikai pi ka ne ka por ka bala shim na ka Matthews kalau nang ka penrio ka dekat ka ba arpusan hadu ka balai pusau tege kerteng juga jing hikai ka bangan hikai pi ka ne ka por kalong wat try ki hima jong BLEI amen tu ni puli chana ni ka dekat ka ba arpusan namar kata nga ong happy wat kuslai yala ka jing im ka ega ba pin bam na ni ka ega pin di lem ne ka met pi ka ega ba pin kup ka jing im kam long ka ba kham kor ya ka jing bam ka met ru ya ka jai kup amen shwa bangan ya chaprang marba ngane thu ipi balik ka bala pelong yang bangan thaw ngane ka film search for the kingdom of god na marka dan ka aka ka baja ha ka jing im ka janga ha ka por ka ba how arajar khatlai ka bala ja ha ka jing janga kam no ba men sim mo khu jo BLEI open i yang ba open shai nga ba chapa ka tangan ya hadien pan henrei ngan ya chater ter pan hikai ka ni ka jing hikai ka ba uji sukru jingi uhikai khlang ba phipin la ban snow thu eka ba uji sukru jingi ukwa na ka jing im ka jangi hangani ladangin pai ha ka lanong ka ba arpusan ni i ka ni ka heading ka ba tho ka jing kuslai ka jing im ba ka jing sumar BLEI amen henrei ha ba ni pai pan ha ka ni ka lanong ka ba riu ni i shupun ki jing kai ka ba uji sukru jingi uhikai ha ka ni hi ka juga lanong uji sukru jingi uhikai bun ki jing kai henrei ha ka ba kut open kut ha ka ni ka jing kuslai ka jing im ba ka jing sumar BLEI amen kai ka bala pelong uji sukru ban chimi ka ni ba khat du ka ni ka khat namar ha ba ni i shakmat ni i ka ni kumna bo uji sukru jingi u kren u ong ba ka ni ka lanong ka ba ning ka lanong ba riu ka ba ning kong okom no ka jing kai shpang ka jing ai isne hadin pa wan kan ka jing kai shpang ka jing duai ka jing kai shpang ka ba sha jing it ka jing kispa ha beneng ka jing sha jong ka men bat u BLEI bat ka spa amen habangi pit hakini ki lenong ba ki khot ni i dan shipun ki ek ba uji sukru jingi i ba kum ki khon ki jong BLEI kum ki ta ki kum ki khon jong BLEI mo kita ki Israel ba kum no ba ki ya pening jong ta ka jing ya den ti ga jong ki ba ki ya happening jong ta ka jing bom ya hap ka kum ka tin ga jong BLEI amen kabala prong uji sukru jingi ba ni kai ke ni ke khot re ka balas pa uji sukru jingi u kai pat bangi im de ban kuslai ka jing im ka jingi amen habangi phat mat hane bangi sham ba kum no ba uji sukru jingi u ong ba namar kata ong happy wat kuslai ka jing im ka ega ba pin bam na ni ka ega ba pin di lemne ka met chung pi ka ega ba pin kup ka jing im kam long ka ba kor ya ka jing bam ka met ya ka jai kup amen hatu ladangan chukuli jingkali hatu dan na pening jungi ki bom ju kuslai ka jing im jungi ngangai badon we are ki bong bom kuslai renga wat mama ka de ke shakri jong BLEI anu chipun ki ek jing kuslai ha ka jing im ko jonga henrei ka we pat ka ik ba pala pa nga banga ngandiang pening ke jing ya inti ke jonga kalong ba ngaju I know ya kata ka jing kuslai ke jonga how Jesus Christ barang no padem ya ngari pat larangan kili jingkili hatu dana pedeng ke jempi ki bom ju kuslai bun ki ben ong ben mdan ki bom ju kuslai ni marwa du Christ jingiru ha ba udana ka get semeni udana pedeng juga jing kuslai udana pedeng juga kata ka jing ya sai ka jing kuslai ni tala ka juga jing im ba kum no ya sai ban plai nai la de te kam long ka ba pop nene kam long ka ba bakalai ni bengin kuslai marwa Christ jingiru ulang Christ Jesus Christ jingiru kuslai amen reke ipar ka ba pelong yu Jesus Christ jingi ka ba keren ha kan ni ba wat kuslai la ka jing im ka ega ba pin bam ne ka ega ba pin di lemne ba pin bam hangani uji sukru jingi uhikai ni bangim de ban kuslai ki eke paro ka jing jingi de uji sukru jingi uhikai ni bangim de ban kuslai mo kalong ba uji sukru jingi ni marba ba udon hasinda jingi mar udon hoi uji sukru jingi uhikai ni bangim de ban kuslai re ya kata ka jing kuslai ka jingi pat kam de re ka bangim ni bu haladi amen uji sukru jingi bang wat kuslai habangin page ki last part pin sai ibe kai ka benen kong uji sukru jingi ukran chpang kane ni ipa ka last part no uji sukru jingi hagani ka ba hande ke khot ka ba life bat ka life sa pin sai I ba kono uji sukru jingi ukular ya kita ba shane
Amen. Hang ni pai bat en pai kan kalau nong kaba arpun ri mit syamba uji sukre jingi ong kono to kami to ki sembedeng bat ki sembedeng ba ki me bet lem ne ki me ot lem ne ki me lum ha ki thar hendai pen ban upa cho pi uba habeng upsa ki pi te phim long kham kor shi bon ya ki. Amen. Habang isim ladangan kali jengkeli la menta ya pi hakani kapor hatu balik pa uji sukre jingi mo balik pa uji sukre jingi usim de ki sembedeng ban pen compare ya kata kacing im ko jingi bangim dei ban kuslai bale bashim de gisim beneng bale puju skru jingi shim de ki marat shim de ki weipat ki kenja mo hande bale bashim de ki gisim beneng ki long ki barit mo ba ki kim den kata ka bank account ko jingi bekin bu ya kata kacing kan show ko jingi ya kata kacing terus ko jingi. Amen. Uji sukre jungi hane ka dekat uji sukre jungi kalam shim la je deki marat kalam shim la je deki ni ki ba ki marat ki mereng mo namar ba ni I bala dangi dan ki marat haki yin ki senjing ki ni ki marat ki nam kuswa namar ba ki tip ba ni kum ki syakri ni kum ki traying ni tip ya ka por ka bangingen ai ba me ki shisen bangingen lari. Amen. Telah don ru wadah ki pak ki turi kim dan ki kuslai namar ki dan ki basmara ki. Hari uji sukre jingi ushim niki deki sembedeng namar ba uji sukre jingi ukwa ba mangi kum ki kun ki jong bleng ni balong kum ki sembedeng. Amen. Bale balong kum ki sembedeng namar ba ki sembedeng uji sukre jingi ong kono ba wat ba bong kim ya bet lam ni kim ya ot lam ni kim ya lum hakitiar shisha kim bet lam ni kim ot lam kim lur kim lum mo hakitiar re BLEI jingi upendap namar ba kinang ban chakri BLEI. Amen. Mar ngadon kapor ha ka jing im ka janga ba kumnu ba ngaju ele competition bat kini ki simmo men step ngaju percaman ki men step khana ba la ban tam yeki andadon kapor ka banga ngata meki ngasat kemen namar ba ha kapor banga yo so manga ban duai ban yaki ngasat kemen nga ongala jok ngamen ta kasini re don pa kapor ka ba kisim ki klo sama ki ban ro yo BLEI te hang ne ke ta pelong yo Jesus Christ ban shim example da kini ki simpeneng namar ba kini ki simpeneng kinang ban ro yo try shaba ki ken namar ba kim dadi e ka jim ki hari shania yo ta nong penem ki ro ki men haba ki ro ki penem buram yo BLEI re ke ik pat ka ba Jesus Christ u sham nak nangi khon ki jong BLEI kalong ba ngi im den por ba ki men step ngi im den por ya kaban ayu yo BLEI ngim don por ban tamangi baneki ngim don por ya kaban yoro ban so ike ba BLEI udah oke ro sumara ka jing jingi ta kada uji sukre jingi ushim example de ki simpeneng akum no ki simpeneng men step ki pa men step ki ro yo BLEI namar ba aya namar ba kitip habaki nang ban ro yo BLEI mar kitip ba BLEI penshat kan ki. Amen. Dia akan ikut kom kabo Jesus Kristus ni ubo gani ka example leng ba chini kisimbeneng ka ba uong ada pipiru pinang ban chakri yang aku ba chakri kini kisimbeneng shisha haka jing ka pipiru pinam kardu e rum haka jing ka pi ha lemne haka ko ikya lemne hakini kudu benta. Amen. Yang ini nisham kan ba namar ba Jesus Kristus ni umla ba ra ki be pat ki example namar ba ujusham ba kisimbeneng kiju ro kiju dag step kiju ero eu Jesus Christ kiju ero eu tau nong thau jeng ki takada BLEI jingi ukwa bangiru sha bangin ki sha bangin ne kono ka jingi ngi de sha bani ro i de sha ban sngo i de ban phai khama cho BLEI khanang ba kita ki jingker kuya ka ba BLEI urabu na ka banta ka jingi on ngi la ban yo kita ki jingker ku namar bani kham ko do bani kisim beneng. Amen. Takada nga i phai kini ki jing thau ki ba BLEI thau la bari ki ba he ro takada la da don hang ka imlang kasalan ka bagi ki bisu kawang tu ki yokso klem daw ban chu sit iki sim ki marat tu klem daw mas no si namar ngapong ki penwit yu ya pi lada kini baru kin du no pi pem dan por bani ro BLEI hin ki kini ki ro BLEI to pen du no kini ki jing ro BLEI takada nga masilong agen si kini ki bri ki baju pen yap kini ki sim namar kini ki sim ki nang ba bani ro ya unong thau jong ki to ai ba ni ru ilong kum ta ba ilong ru ka nuksaya ka ba Jesus Christ ngi ula pen i ula itu ula pen i nuksaya ngi leng ba jong kini ki sim benen. Amen. Barang ni pat ngi ipat ba Jesus Christ ngi okno uno tiena pi haba udah kuslai ru ubala ban pentam shipru yala karengyang.
Amen. Hangni ngasiam ba, hangni hakani ka khot ngasiam ba, hakani ka Bible ka bangi puli ngasiam ba, Jesus Christ hani ka khot ka pen iba syapang ba bangin la ban pentam ni karendiang re ka Bible ka tadi ngasiam ba kalam syam thoi karendiang re keren syapang karta. Amen. Te ngasiam ba kamde ra karendiang ngasiam ba ka de karta na marba ngimla ban penjrong karta ka jingit la dangi kuslai. Amen. Wala dang ikuslay ru ide bine thu ya ta jing kuslay ke jungi sha utrai na mar Jesus Christ u jungi ong kuno wan pi hanga baro pi ke ba thai ba kya ka jing ke tengan penjam ya pi. Amen. Re pon sim ke ka banga nga shem pat kum ki khon ku jong play ngai i ba pi kuslay ba pi dan pe ga jing e ba ka jing ya le ngai i ba pi kham ji ya ka ban ya thu ye ki parlo ki jong pi ki ta jing e ka jong pi kham ji ba thu ki ta ka jing kuslay ki jong pi ya kita ki ba long tang ka do e ka bam la ba ne ra pi henry pi ki ka ba last part ka ba la kut ka moment ha ka jing jong pi phai ka ma chuple ru barin ka ba ka complain sa ka jing ka jong pi. Amen. Balada ka jing ka jungi shisha la da blei u ai ni bengelong tik kom ki sembenen te kamut mden weru bani balik benen namar ba blei ki sembenen kem dan ki thiar ke ba ki ken bu kem dan ka bang account ki ba ki ken save u blei kan shimla ai ki hadu ka ta henry ka jing shani ka jing ki kalong u blei hadu ka ta ka ba pelong u blei chingi ya ka ban sumar ban su kere ki te kan tam yang apa de pi bangan dan long inda long kham tam mangi ban isem ben shisha yenam dan ben ka jing e ka jing le ka jing amen an pai pat hakani kan nong ka ba ar pukan dai ki kentin ki ba ong kumle henry nga ong happy kani ka ba aku pra balai piku slai syapang ka ba kopru tu perkhat igitiu li ka rengkau kat no ki manpha kim trai lemni kim thir henry nga ong happy ba wat usulman ha ka purom jok ubaro om shimla kopkum uwena kine ada ublei upen kop nada ublei upen kop kum tai uhoreng kau uba menta ulong la shai ti na bread ha ka lawar ding ka bakat no tam ya pi ke barit ke jinget. Amen. Agani pat i bak no Jesus Christ ni o klem shimla klem shimla shim example shu pat daki merat o klem shim example daki niki weki benta mo shim example daki sintiu bale bo Jesus Christ ni shim example daki sintiu na bangangai i namar bahabala da shim example daki niki merat namar la daki niki merat ki lakha ha ka to karukom mutkim la shu ban change amen ada ki la khala daki tho spot ke met ke jengki mutkim la shu ban change hari ke bangai i ha ki sintiu ki skut ngai i ba nila ban krap hau sintiu la dang krap te ka dan ro ka por ka badan ki jaki sintiu ki ba ki la ban change ka color ka jengki. Amen. Takadaw Jesus Christ ujungi uong kain ba ada ublay jungi ula ban change ka color jungi ni kisintiu kaba menta upu na sha uyak no tekat no tam yang apa dia pi kaba ula sha ayak na benta jungi ula i no kaba dan ha beneng mo na kabenta ban buat yangi. Amen. Takadaw ka eke bu Jesus Christ jungi mo uhikai yangi bangim jude ban kuslai ka jungi namar ba upen i ka duksa la dai ini ki sintir u Jesus Christ jungi ula ban penkop ki rong ula ban penkop ki rong ki ba bun rong ha haki mo te ka no tam hangi ken un penkop ita ki rong un penkop ita ya kita ki eke bangi dan kam ka jungi u nam penkop tan ki rong un penkop ingi de ka jai dai kita ki rong jaga jing kemen ki rong jaga jing ko ke jing kia rong jaga jing start ka rong jaga sap ka pong ka rong ki bun la dai nang ban chakri yang chane ha amen namar bawat usulman roh ne ka por ha kan usulman dang ya ikan tiga jo play pok play upelong bawat hapeng ka jingrus pa jo usulman play upelong bawat kita ki bliru hapeng ka jingrus pa jo upelong bawat ki weki sim ki wan mara ai ka jing sum hai amen ni iba kumno usulman ko hap no wa hapeng ka jinga den tiga jo kumno bo hap no bo klim dia oblay ba kumno ba wan ra kita ki lok ki ba dei ki balong against yo blay mo reng blay chim shimla ino te kat no tam yang ba de pila ngin ya ba ha ka tiga jo blay ka ba oblay chim shisha on pen kop arsha ya ka ba open kop ha ka chim jo usulman ka sap ka phong ka jing start ki paro ka ba oblay on ai palat man yang ya pi amar bangi mentangin syakri imshim la syakri chu tang yo blay jong blay tang jong ka Old Testament
Hari mentang syakri kini like BLEI pa BLEI kun BLEI mensim ko kini kita nak pen ka jing BLEI ku pa on ai boring ya ka we kom BLEI kun ini rap ini ka we kom BLEI mensim ko jing BLEI on rap ini ka we kom kini like kita nak pen ka jing kom ngin kam kup mangi bon rong pat chupun ki jing ku ki ban ha ka jing hari ka we pat ka ba pelong ini BLEI pengen yo kini ki jing ku ya ka ba BLEI ku kwa ban ai ka jing ka long ka daw ka long namar ba ka on kom no namar pangirit palat ka jing. Amen. Ninget ba andangi thia ka step kan wan. Ninget hadang ring mensim kamot ngin embet ngimi I yakini mo ngimi I hana ninget te balay pat pengim nget yauta ba thao yakani kan ka ba ngin ring mensim balay ba kata ka jing artatin ka wan hapeng ka jong nga ba jong pi kum ki kun Kristan. Ka iga banga nga siyem ay iba kini ki bompat ng Kristan ki kam klain ka jingit ka jingit ban niya ka jingit ban ki kam klain makite ka jingit ban nga ba pi maka ba pelong kiru war kata ka jingit ka pelong ki ban utaw mo kondon bujong hadu kon la don ki ong balada pi ya yuni mo kondon mo shedus ka bandir kam pelong pi ba pinyo kata ka jingit ku. Amen. Hoy so yu ulah taman ku suruh ulah. Amen. Ai kata ka jingit ka jingki ndai ka jingit ka janga ka jengpi ku kon Kristan pat hangnu pi boy kata ka jingit ka jengpi hato pi boy ka jingit ka jengpi haki brio hato pi boy ka jingit ka jengpi kata ka jingla ka jengpi hato pi boy ka jingit jengpi kata ka jing start ka pipi dan pi boy ka jingit jengpi kata ka spa ka hajar ka pipi dan kayak ka puji skru jingi ukwa kalong bang ibu ngini pan bu ka jingit ka jing shania ka jingi ka debi tang kris barang pan im jingi. Amen. Hani Jesus Christ jingi usnosi mar pan ibu ya kata ka jingit ka jingi kalong bitang halade. Amen. To what I ba mga pat mapi ngimbu ita ka jingit ka jingi ngimbu ita ka jingla ka jingi hangi henre ngimbu ita ka jingit ka jing shania ba ita ka jing karmen how Chris ubalong unong pa im jingi. Amen. Ngin pai pagan ikan kuat kabalai like way mar kata wat kuslai da kaba ong ka eke bangin bam lani ka eke bangin di lani ka eke bangin kup na ba yak ta ki eke baro ki gentil ki awat na ba ukpa jang pi upa pen utip hidan kam ya ki eke baro. Amen. Mar gai I hade gai I ka eke ba pelong bat ba pelongo enga hakan de generation ka ba menta ba ki kun Kristan ki le kalong ba namar ba ki ong namar ba ngila im da ka jinget ngila im da ka grace mo mde de jingit mama benga mar bengila im hakaya jaka jingai ai taka daw ki pelong yaki bah ka por sngi utrai ru ki pen kenya ka an mar ki ongkom no namar ba ngim don por te banlet the jing the mar ngim don por banlet yikandu bhayeng mar ngim don por banlet le ko to ka kam ha ka sngi saturday taka ngim bangsi banlet ka sngi utrai mar ki pelong ki jentil ru ki le ka ni mentang ki Kristan ru ki le ka ni bar kalau ka jinjak burum marki ki jentil ngi oi bah ka singi utrai ka singi ero ki lei pen tri pen kata te mentar wai ki kon kesan ki lei kata mar bi kyong bangim don por ha ka singi sajan bangim don por ka singi tap pe ka ki plan tayo tara ka ngimbang se pengin haplet ben haplet ya kendu bahaya no ngin haplet no ban ladam ladi ngin habang ser banlet ben di jing di ngin bang ser mar ba ni haplet pop te ni tre ka hok te re tu tip ya kani lada u BLEI jingi un agree ya kata ka jingle ka jingi balai un bu ya ka hukum bangim dei bande balai bu Jesus Christ jingi un mi pat ha ka ni ka singi ka balai ka preng tai ha ka sino ko jo ka tayo namar ba u kwa yang ni bangin lai na kata ka ba bon ko hukum ni de balai na ta ba bon ko hukum henry umi pat ha ka ni ka singi kana bangin yo ban chakri lai do yo dei bangin yo ban dia di ban ya thiet bangin yo ban keduk parlok ngin yo balai ki kam ki jam ki jingi namar bangin yo balai ka singi sa tadi taka daw ba ben ki jingi ki wan pat yo ong ken balai ba BLEI jingi ukur ku be kini ki nong mani balai thaw han balai BLEI jingi ba ukur ku ni. Amen. Tika ika banganga kwa ban ong shapi ko ki kon Kristan o ki koni ki bala jit ki jong BLEI wat penjab burom no yu BLEI ling ba ka jingle ka jong pi mar ling ba ka jingle ka jingi ni de ban long ka nuksa ikini ki bang palong Kristan re la ba ling ba ka jingle ka jingi kum de kan pelong yakini ki bang palong Kristan kin ong bet आपका भगवान और मेरा भगवान एक ही है किन ong kumta
Markini I ya ka jing le ka jongi re la ka mal kata ublei ong klem u ngin am la bane I ru em kamentoy nginam la nginam roy nginam man bha kan mal tu tip ekani ada shisngi pito ya ka sngi jong trai usaitan utu ya ka tayo ba ka panai ka jong phi amen tengah kwa bagi kum ki khon kristan tu long phi ke jing shai na ka benta jong itu ki bapa tip po Jesus Kristus ni ulah mo trai amen tengini phai pa kan ka khot ka ba kada khot ka ba lai pulai ka ba mit bha ka ba nga ship kada kada khot ka ba lai pulai ka ba yade bat ka marriage amen hoi ai na ka benta changa namar banga dei ka bre ko bam jupat ya lang samla nga up yo ble ban wan bet ban pha uble ka ching changa da ubre chung u hoi nga dwai ngam tip uble plan yu ka ching changa ngam tip ubre ba nu han ngai dwai ya kani to phiru pi dwai nam ta ka changa khang ba ka ba uble khat ya nga nam ta ka marriage namar ba bon ki bre ki ba ju pha dwai ya nga ki dei bet na kam ta ka broken marriage amen kalau ya cipun ke jingjang buram nak benta kan ke marriage marba bon apa ke jinga dan tiga jonga bon tang ke ke jing shat thai sini nga bangan let banduai nak benta jong itu ki broken marriage dan kapor ka ba anda kila yesuk kalok ka thai sini ban banga nga dan je dei bat u lok ka tenga asipun ke banga nga ya dan ti banga dan nak den jing sha keren ben mo ba bangangan sakini yo lok jong gitu gi bangan pen pandwai pad undi kumta bangan rehab ngam long ngabriu ka ba auria ka banga ngahingan let pen bet ye ke sim ski banga hingan kedi kan ye ke jen ti ke jong ka long ka ba takada men kan ye ke jing kai ka de ke jing kai ka ba ngam kwa ban aji kai kam tanga lo ngi men jang ngam tre ban ai henry bong men sim ko jong blei pat ukren be po jong bangangan ai kumta doi lang na ka benta jong khana bangan la ban kot chaka ta ka thong e ka bo blei ula bu enga marna tu dang khana u blei khot enga be bangan doi be na ka benta kan marriage ta ka daw usuma renga ne ka jing im ko jong ka jing long sam la ka jong khana bangangan nganam ha ka jing long sam la jong khana ki bawan but yang ana din kani I ka nuksa ka jong doi na ka benta ka jong khana bo blei en pha da blei jong u hi ha ka jing jong khana bangan la ban pendep ya kan ka jing khot jong blei nga amen Shabangan pudisha shpuli gani kar khot ka balai pulai phipin tip ya ka banga la mo na pala ya to film search for the kingdom of god ya gani ka search for the kingdom of god ka bala pelong nga bangangan aka gani ka film number ka don ka baca ha ka jing ka bala pelong nga bakan aka gani ka film amen dongani pulishwa andai pinya wat chwa ka hima ublai pada ka hok chu ti ke baro ansa ailang tam happy marka ansa ailang tam happy to gani ku chahane kyan hani kan ka ba pelong ka bala ja ha ka 8,000 lamdang bakla la de 8,000 khat line ne 8,000 khat salam dang bakla ka bangidang don pring ka church idang don ketika youth service de ba wan iwi shakri jo play de crunch pangka marriage ka de ban day bai ka ba ni de ban ya tho be church ki de ban don ki pastor ni de ban don ki pahin pastor ni de ban don lut paro ha ta marriage de nga ko ka pri ko bom ju pa de lang samla ngar ko long ka pri ko ba ka ba le rain bit he de ai mo u play lang bang man sim ko jo play pi sha open renga kabanga ngalong mentah ko meni ba PPE nga renga long ko pri ko bajuburi ele de kapanga amju pen pa le de amju pen pa le de henry de la ngbleng ba don ki video ki ba long viral ki ba PPT ke nya ka jaka sa ka chonga hende ka jing sha amju dan manu ban te ka jaka sa chonga mar panga nga along ko pri ko bajuburi le de pangaju ong yu blai try ai bang long betang ka long dwai ke bari ba tang ka long dwai ke bari pangan ni dan betang ka jiga de ka chonga bat me henry ngan chulong betang ka ta long dwai na ka benta chi ba bon re manu kinam tip e ni jing dwai changa re bo blei changa umut yang ada ka wei ka benta ta ka dang ngam la mar bai ke bo blei plan nam ta ka chim changa ngam la mar ka long ta kam ka khando par ngalong ro tang kum ka ta ka tiare ka ba upen kam ya nga amen kan i ka bala pelong ka bala jaha ka ta ka por ka bagi kaya ita pastor ikren ka ta ka pelong yang bangan kan ngan par khade ki jing chuk khat changa dengan ong kan hala di ngate nganam tre bangan nia tho ha po church mar ngade ke priu ka ba ka bale ran bit te ki priu kin satip pa mata ka singa de bane tho tenga nga sule ran ha banga wani te jing chuk khat changa tenga sule ran de andang la poi hiyeng tenga la kali jing kali I himen changa kong real I buju a hikai e phi
Syakri jong BLEI tengah kali ang tu dai thu yang nak ikat dah bang hab dai bepan bani thu hapo church pan nak ikat dah bah bahaya hab sabla BLEI beki od balang kom tu namar kawan haju hi kia kendu hi kawan haju hi kamdan ke jeng per tei men ke jeng ai ong kai namar baka deka riti baka dustur bat ka dei ro jeng bukti ke jong BLEI bang ide bele ulta de ngala ong hala de ngala ong kani men jeng em nganam tre benda ulta BLEI jeng dai thu bangang hi mentangan sai poi bulu brio ngatengam tre imen jong em papi dai be ndai adan kata kajinga sa ipren ke jong abade men ke jong re e hakabalas imen jong yong baka yang sembat don hi na yang jing yong en ma hi ong ken ma pi le pi dai ka wei na yeng ka ba ju pen e ba chi sen ba pi mon ne ka no pim ju tre hi ban ko ngu de nga oi ka e ka ba ka men sim ke jong kam tre ben priang kata te ngana na ben priang re katat lem da uble pen pa hi da la de lem da u thu yang ai ka ba na ka da ba hab e ban ni tho a church lem da ubah tay ngai kini nga nam tre reban banetho hamat chigi babon te hang ta kala den ka jingkut no hare la da preng de kate tiki ong kitu le phi kat bomban namar philong ka bre ka pasela te ha preng joka ta ka jinga kren ka jonga be men ka jonga ka pelong yang nga bangan duai mi la bat step pa uble un juba be nga na ka ikada ka den ke jinga periu ka jinga tho ha ka ba jung pastor ba kata ka jing shu ya shong be ta khlem da de tip mono ka den ka jinga periu ala ya de kibnai ngam shim layo e ka juba hende kala poi ha kasnem kala ya kin kasnem ka ba ya ka bangale pha sha pot tamela du ya ka bangale tere sha pot tamela du te sha ba ha ka we ka sni ka bangana mi na yeng ya ka bangan let ban pendep ya ki documents baro ya ka bangan submit ngala shong ha pokali te sha bangan mi na yeng a judwai bo ble unya da ya nga anda la poi ha ke te ka we ke chaka ha po ni grims ka don ka we ke chaka ki kap cloud ni grim satu te ngala shong te ngala snow be ka sur ka la khot yang ka nya ka karteng ka chunga te hamar kun ta ndala khot ka karteng ka chunga ngala ong ka nya hala po man sim chunga ngol tra la da dei mami to ngala kar pa ma chumi be kini gi briu kin wan ban kren e yang khna bangana yo snow clear ka ba mi mut yang ban kren amen hamar kum ta te mensim jong BLEI te ukren kenya po chunga te ngala pe kini ibriu kim concentrate yang te ngala sang mon concentrate ban snap thu ba kan de sur ka wan nanu hamar kum ta mensim ko jong BLEI ong kenya to khmi shikiti gi cloud but khmi shikiti gi cloud ka dan khmi shikiti gi cloud dan ayu hati cloud te ong hati cloud te dan te gi jing thung dan gi jing tap te dan kita hi mo gi cloud kum ba ki cloud mo ka dan te kita hi to mensim ko jong BLEI ukren kenya ngau ong kan manu ba sa ha cloud te ngau ha sa cloud te sa te gi marat ki mereng gi manu hi ban sa te mensim ko jong BLEI ukren kenya nga de na kata kai na hatu to ong kan hatu phakwa ba phar phallo kum kamrat ha ka shong kha ka shong man. He will come and eat you but will not feed you. Amen. On one ban bam ya pa de on mai bam e pa ublei umkwa balei ba ublei umkwa ini bangin tho ha ka church na mar ba umin sim ko jublei o balei banga kwa beki kun pi changa baro kan tho kin wan kan kata ka jing ye ke jing tho kurim jing ki kalong bai ban kan dan hakmat jing ki ba pon lut baro mo kan dan hakmat jing pastor kan dan hakmat jing ki mi ki pa kan dan hakmat jing baro om bat kini ki ba shuya shong kum tu ban shu pentip mar ka dan ka jing per mar la da pi shuya shong kum tu khlem ka jing pentip pilong tik kum ki barat pilong tik kum ki barat in wan ban ba me pi hendo onom ai ba me pi kham tam pi kum ki kan thai mar balai balong kum ta mar ba khlem pentip sheti ba him hasem khlem pentip la kum ki barat mar ngi ki barat kum no ulok shpang de we ting I mentar kon ong kum ta namar ba pi khlem shi take serious pi mi shi take serious ya kata ka jing ya tho shong krem pi pelong ka tang kum ka ta ka jan phong kum ka jan skan han pi pelong jan skan han ne ka met ke jong pi ta ka da pelong ya pi ba pi la ban de uwe brio hadin uwe brio here la da pi let ban ya tho shong kurim pi let ban ti tip shi ki pastor ben ti ki pa hin basem ka jong pi ke paro la pi ya tho shong kurim pa church kita men basan ki yo ban kentang ki pastor ki yo ban kentang ki yo ban kurku ke imlang ka salang ha ba kin wan ki yo ban kurku par paro ke yo kurku te hang ta ka marriage kan sa form ba marriage kan sa scam ha Henry la dangin siya tho kum tu te mensim ko jubli wong ba la dangin siya tho kum tu kamut ni yashim ya kata ka jingi ni shim ya kata ka shong kha ka shong man jingi kum kimrat ta ba ni shim kum kimrat kum ngi expect ba kata ka marriage ko jingi kan long ha amen takadaw ba di sukure jingi kwa kan bangi ngin kata ka jingi shong kha ka jingi ka dong kan long bai ha ka ma jingi ba bon ba kan long ru ba kum banga la po smoy ka to ba ong ba ha ka
namar don bon mentaki kon samla haba kum ki khun khana ka e ka bangai I mo haba don ba phakali ki buri na ki mi ki pa ki lang re kum tu andala jat ki wan bane thu ba kalong kin ba ka jing small si ba kata ka jing babi ka ba krau Hade nga ong epi ada pi kum ki khon ki chublai pi unono brio nene kanu ka relationship ka pi mot ban wan ra kan poi shudu ka kan poi shudu ka future mo shudu ka ka jinglong temen chupi ba ka relationship chupi ka marriage ka chupi kalong pha ka dei ken ya pi kum ki khon ki chublai lada dei ki barit ni ki be happy le ban pentip ki mi ki pa kana ba ki mi ki pa ki la ban decide hre people la ban tip pi buri ha ba ki mi ki pa ki wat ika jing tip na matai da pi persang ban buri ban thok andala jat ba pi wan gen ban thu par kan ni kalong thik ka ba pi sim de ka jinglong cho ki mrat game long ki mrat ublei jing discuss jing ushalong kuit na ka mata jing khana bola ban da buro megi amen takada hani bo discourage mi kwa kan yangi takani ki ngaso thu kan kabla pelong yang akan bangan ong ben kan bau mensim jong play umpat nomor pun ma ha jing long samla tengah ngi kam dei tamanga ba wan ubri mo wan ban kali buat ki ba wan hendrei nga jo pai kama jong play ong trai to pen pa ma mi hato dei ni uni brio mar syakmat hi don ki ba wan pakali tu ngar don mo ta ka jing ya ti jong adang khna te kwa hi bangar wan ya nomor ka de to ke age hendrei nomor bo play ukwa ban khot yang nam ta marriage kala uya daya rahadian ba ulap pensong tu ingas pangkani ala juduai kama jong bala da dei shisha uni ubrio to pen shai na mi ublei jing pen shai amen open ublei jing pen shai de na kani ka daw ba pelong yang aba nga andwai bar kan ka jing keren ka chunga ka habagin pha chi kitab Genesis ka story jong Isaac ka story jong Isaac ba ka Rebecca kumno ba u shakri jong ublei mo ulai ban wat ya kata ka on wat kurim na ka benta u na um daw kon rat jong mo u Isaac kumno ba wat ka sign no blei renga I ba ki khun jong blei mata kim wat ka sign no blei hinre ki wat ka sign ki parlok ki wat ka sign ki we mi ni mek na ki mi ki pa renga nga ong epi ya ka relationship ya ka marriage dei ba thau ki mi ki pa Hei thau blei taka daw don kin ki ba ong pat ba namar bangia tho shong kurim ngilai tho be haka hakama jonga balang te kumno pat ka relationship ke jingi ka pat no kumno ngi tho samla hare ngi khlap no ka daw ka long ba namar ba pi wat ya ka sign ne ki mi ki pa pi wat ya ka sign na ki parlo ki jong pi he pi wat ka sign no blei taka daw ka marriage ka hap no Amen. Ke ka ba nga kwa ba dikai pi kum ki khon ki jong blei par kum juru na ka benta changa to da dwai pa kana ba blei on ya dai nga kana ba poi bi chaka ta thong ya ka ba nga bu ya ka ba shipol ki khon samla onda nga la ya shen yu ta obreu pa ka jing changa shipol ki khon samla shipol ka ta ka marriage ka ba nga la plan ba kum no anwan ra ya ka ta ka jing khoi ha ka jing ya dai ha ka relationship Amen. Then dengan yang ka benta jong gitu pat ki ba ka marriage ka jong pi ka broken no ka marriage jong pi wan pi lai to samna ka hap no namar ba pi wat ka sign na ka protect kim sim wat ka sign na oblei. Amen. Ka jing shong kha kam dei ka batang shisni ka jing shong kha kam dei tang ha ka ba yang ha ki pa ka tang ba yang mo tang shisni ha po church ben ong yes I do. And ka marriage ka de life and death. Gidi ban what you what no oblei. Lah oi Lara pi yo no brio. What pana oblei. Chisin oblei jing de oblei ba hat du kata habani pai kama tu oblei jing chu no eni. I kam koridor ki paro. Henry mar banga nga I plat trai bang shong no hakapor ka pamo. Ngene tu ipi ke baca ka jumjanga men banga rang long karyo perthai ho oblei ro de jonga perthai ro de jonga te ka ba pelong kenya ngamo dan liwe mo ba biasa hi kamni ba dan sini hi ba tu ta khana u itanat ba nga te ngaru ai itanat u ten ringa tip ni ka jung ba umpat dei mo ba tip ya ublei te ngapa ka itanat ba ken mo yo ta te nga le komlu te u perthai te ngaru ngai la jong rang de ga ru perthai ya ta por tang yat nang hade nga duai pak ma jung le ngong try adwai kama jung ni tu ai ngai ni ubreu ka jing junga bangan pangkalai u te ngan pakalai u shami hato ublei jung yun ahi
ublei chung yu nam la ban ai namar ublei chung yu i nga mentai la jong adang long kagang nganang la men perkalayo gang padon riwe palok jonga ba don pada ke channel tiga jing imo te yu ongken ba menta te uni ubru jonga ula i no enga temo te to duai na ka benta ka jonga khang ba ublei un pha da ununu kunja kono kun hun ru la da de press ne na de na fellowship ne from na de na kono denomination kono kun hun ru te tang ba de yu sakri jong blei menta ngan tre be te ka pelong enga ban ong ipi yala jong pidang le gang pi kwa pada aktor amen pun sin pun ki khon ki jomblai ke bangai I kalong ba ki kwa da ki shakri jomblai hre ke blai pes ki jomblai ki kwa da ki shakri jomblai henre ki le pes ki pata ki le ya ka sing utrai pe ki le ban wat ki le ban wat samla shaki golfling ki le wat samla ki sora ha ka sing utrai ki le wat samla shaki bomday ki jomblai ki kan ba ki kwa pa doi ki kwa do aktor ki kwa da ka actress ki kwa da ka shakri jomblai henre ki ka jing le ka jing ya ka jing ki pat kim le ban rung ka yung jomblai kana ban yo da ka shakri jomblai kana ban yo da shakri jomblai ki le ka parthai henre ki expect pat ban yo da ka shakri jomblai ki le ka parthai ki le ka parthai ki expect ban yo da ka actress ngimla bangin let ka parthai dengan expect pada jom bangin expect pada bangin yo ada ka bru jomblai ala pi kwa sha ada ka bru jomblai pena play bendung ski yung jomblai amen pena play bendung ski yung jomblai kana pi boleh on ai pi la kata ka bru ko jomblai kan ga ji kai ke changa ka bangan kai kan marangan sa continue hakan ka ministry ru par kum churu haningan sa continue ni mar kalong ka jrong te hangani ka bangan kai pi kalong ba haba pi kwa da bru jomblai kwa da ka bru jomblai ka dei pi ban chakri oblai namar oblai wong kom no ma hagani ka sam kala nong ka ba life nyo ka ba sa ong kom no te pen sngop hai nga tian ai ka jing kwa ka don hut ka jong pi amen par kum churu na kwa ban kai pa di pi ko ki ken thai to tip pi ada pi puli na ka proverb kala nong ka ba life way ka khot ka ba shipo ki ken di hangani ka kren ba ngi ki ken thai ni long koridor ni kham koridor ba ni ki rubi amen kham koridor ki rubi kamot ban yo ki rubi kamot yin hable ban ti ban yo ki rubi kamot hable ban don ki tiar ban yo ki rubi hable ban trishtam tela da menta pi kum ka kan thai ki shakri jomblai ni ki kan thai ni ki kan thai ni ublai ni ushim extraordinary ni balengi ki kan thai ni extraordinary mar ha ka por bala de thayu adam ha por bala de plo ki baro ya ka kan thai sham pa thau ya ka kan thai la thau palat sngi amen takara ngilong extraordinary takara waktin ka jomblai ka karen ba ublai karen ha ka ubu iki kolar ka ju bau ong kumno bo ong ba unyoi ki umat jeng kari kon thai baca ki konswet amen ukhala ong unyoi ki umat jeng ki shenrang amen urendai ong unyoi ki umat jeng ki kon thai jeng ki riu kon thai pe ki konswet takada pidiban snow to pilong koridor walong available tan ni ki shenrang malada pilong available tan ni ki shenrang pidon ni kata spirit jeng ka delela what's no bhabriu ya ka ega ba pidon ni ka ba bleu ai lemda kumta lada pi snow bhabriu ya ka ega ba soitan yo benar kami ka delela benar kami piru pemde ka delela taba pemde ka delela walong available ushan rang baro pilong koridor buri ela di hakitap yang jeng Jesus Christ utau buri bada i chishai pi atau de makana uri perthairu ba i chishai pm ba i chishai pi ba pi sakri oblai ban yo ipi u hap lek bani kan du shai oblai om ikan du ikimi pa ka jopi to tip ya kan di shimpi ya kan di nang ni shakmat uno brio ba i ep unam lek ben pan ki kimi ki pa jopi mar bun ki bani pan ki pa ne ki ino re to shim kan ba tenju la uno brio ba dai shisha ba i ep ada re do perti ba i pala epm u hap ong yu ada pi yang a kini pan yang a na u tau ba tau yang a om de kata ba pen khai yang a amen hoi ka confirmation ki kimi ki pa ka dai ni mar ki ki khon ge ben buram ki hre ka ban ning kong ka dai ni bagani thu shau taw ba thau ni na mar ka marriage le ba thau ki kimi ki pa ka ma ong biam ka marriage ba thau ble chi ki nu tip u ble chi ko men ni la ni le ben thu u ba le pan confirmation u ba ha to dai ni em ka ni ka bru ne bru ba me thau nam ta ka ching chuma khanang ba ki we ki na mi
balai baka kadon cipun ke jinja burom haka marriage balai ka marriage ki Kristen ka broken palat namar ba kaktin jomle ka watch pima ka jomle ya baru an salang tam hari ki kun jomle kim wat ki ma jomle ki wat ki hima ka jom ki shwa te kum no kita la ban pendep ya kata ka ba uble kula mar uble cingong la ban pentam jere jimpe pa aku ka pra ka dai ka ong ngim la ban pentam ya ka ika ba uble kula bu ta ba ngi pentam kun no expect ba ba pha ka jing ka jungi. Amen. Kaya ika banganga opat, adangan pai pat sekali ka story, kaya ika dah ka story mo balik marriage ka broken pa, balik marriage ka broken pa haka Christian family kalong ba kilong thick kung ka story jong ni kun jong ulat mo kiti ki arut ki kun jong ulat kumno beki laleng ki jing ichni ki laleng ka ba po tam haka jing mo ki jong ki haka ba kin lek ban mele jubor ku pa jong ki ngang mo le jubor no ka to mele mele I ku pa la jong ban ni shong ka ba pa la jong ban mara sembai ka tu ka deceiving spirit mar don ki ba ong na mar ba don ki ba ong kumno na mar ba uni pin nga chang example na mar ba uni di brio jong uni brio em lasha iben pala de te uni brio di lok jong ki wei re te ba wan thu yang ba ka lok jong kala ne yang kam tam ta te ngan le ka jing jong per kalai em ngim la haba de lok jong ki brio jong ki wei im la ban lai ban shim amen im la te ka ika pelong yo lok kani kun jong ular ru na mar ba ki ong no dan brio shu hani ka chaka mar ki dan to ka krem kim dan brio ki shong krem kimi jadi ki ba jai to but pigi mungkin kan teru kita pigi bala dan lok pelong ipi baru raga cing cipi nama pilong ki bajai to dia nak tak ada orang ka cing uble cingi ulong uble ba pha ulong uble ba pha pimla ko ban ong namar ba lawan de bau de uble ba pha ini bro ka cing ka canga ada de makan lok cing ki ba de uble ba pha ka cing canga tak ada uban banera pengai gitu baro ngana melawan negeri marga di kam setan berarti kam paman sudah amen uble cungi la to ka keting cuma men am ikwa ka tengah para marjan jong mi amen men am ikwa te kumno on ong pat namar ba de uble ba pha wala pedeng coba de ulok jong ki we melawan negeri pat long pi kong kalok kong ki kun jong ulok mar ba hi ka badan hang ni pakam me pede ke jonga ya ka mderu nani se ka ban de ka potam ka ik ba pelong ba wadu pa uri bi ki kun la jong ka ik ba pelong itu ki ge baro namar ba ka khamat bale ba ka khamat namar ba nimshim la doi khamat jong le banong try tap no ede ka khamat ka ba ken jado tak nak kini khmat ke bakin jado ka cunga ai khmat ke bakin jamin sim bangan tim burom mimi mar mentam dan jing tim burom shu uble ki kun jong lot ru bale ba ka kun jong lot pat ki per na ki kun jong Abraham u Isaac nambar ba u Abraham u chim ni responsibility nam da ki kun u yalami u yo Isaac ka lenti juble re ulot mdan yi ba ka perthai ka jat ka perthai ka to ka serba gomra ka de ka perthai ka de ka to ta sino ka ka jat pha re ulot mdan por ban sneng ki kun kiti na malada ulot udan ka por ban sneng ki kun kiti ngang ne bi ki kun kin dam shan rai ban tur sha jaluk chung ko pa ban kiu ha ka jing thya ka kami ka chung ki amen mar kim dan por ta i meta bon ki kimi ki pa kim dan por ban sneng ki kun ki kiti ki chung ki bon ka marriage ka broken mar ba ulok ai ka por ka ba day hok ya ka lok ai ka por ya ka ba day hok yu lok nga don ka ta jing man ba nga shong ha pagi dukan ka changa ka ba nga doi ki mar ki changa ki jaw mar ba nga don ki por ka changa ki ba ki Hindu ba ki Muslim ha ba nga pe ki relationship ko ki don ka por ba pe ki jing re ka jing si lok si tanga ai ka long ka ba itana pa re ba nga rum pa ki rempe yang ka star ngi itanga jing chat ka jing pra mar ba dei kini nong mani beli thau ki mani tu beli thau na ka benta ki doi tu beli thau na ka benta ba beli udah da ulok udah da ki kon ki wala pare ki mani ki beli thau ru hare ka taru ka jinga ni ti ki ka piang ka marriage ki ka piang hare bale ba ka broken ka marriage ka broken haka imlang ka sala ka jingi haka balang ka jingi haka rempe yang kristan na marka da na marka kantai kam shim ka responsibility ban doi na ka benta ulok la bon kam ta de ki jing lorni la bon kam ta de kam sai
syaitan kikam peman sudah takkan apa pelong ya ka marriage ka bukan marung syaitan coba rung haka yenga sem ka jingi mar ningkong target be ya ka relationship namar chisin bangi la konjo ya ka senen ka bakhatsan khanriu konjo ya ka ya ka khalai sejrong kata ka feelings ka dan be hapo jingi ka dan be kata ka feelings ka ban itana ni no takkan syaitan target na du ka por namar ba piki kimi ki pa namar pim ai por pim ai ka por ye ublei pim long kanong duai ba ublei unya da takkan ka marriage ka broken ipi dan por tadi kikam syaitan da kikam poman sudah Takarau syaitan wan target adalah target syaitan pat kena kan ublei kadi ke cuma kristan pa kalong ka jing kalong bar kalong ka jing ja burom takadau kadi ke jing kai ke jang kalong ka cerong ba amar nganang ya ina ya amar ba ublei khot be nga ha marriage dan mar ngade ke beri ka ja burom ba merasa penja burom be nga namar ba nadu badang kana ru ngalaya cipun ke ha kan yang juga marriage ngala tik ngalalong ka to story jong Joseph mo ya kabu susah pare benga par kumung bang la susah syo klem dah mo kapelong nga kaba kajianiti jong kapelong nga bawat mangan man pangayat itang hakan ka benta aku tu bersatha yang aru mata dan aku wega channel apa YouTube bagi bu yang ka video ka jang ki bu apa ka ki cakap film dakat andai asngo you play aku tu video cuma karung tu cakap ngam la ban rong diket ko video karung yang pakalai ni no ko bre shi bona mata jong tu bre bo itu ko video ko cuma ha gitu ki film jiki dong pet gitu pet gitu ka film dakat amar mang khalim le dakat gitu jika jong ngangai pakar ketak ya no renu ki bapet amen kayak banga ngaya nanti kalau ya nanti shi bon kayak apa dengan jong marriage Handai boleh jangan weda yang apa dukot bohong mon itu san itu yang up kami nanti yo boleh nak tu kecaka hai kaba lapan caburo mipi nak tu kecaka on kepi shisha ngasong ibrei nama ba bun kibrei ke bawan pa dua bet nak mentah ke marriage namar ngade beri wala jaburum usya penjaburum ya dua rusia taris ni ben andai ngai go pai blemo tengah sit ong pe hi yo ble ka ching dua bong trai angala sak penjak burom ha ya ka bang khlem le ila sik penjak burom te ka dua ik macungi ba nan jubah ben ya ka bang ang dua ba kini ki ble ki bawan pa dua nak minta marriage ban me ben form bien ka marriage ka chuti bang ai shisha ublei jubah le kicing dua kicing ha dia ka bang ai kai ba de pre me am ba ha dia aga ka bang ai kai pi to long klein long slur ublei udon man sumar ublei udon maneda ublei udon man jubah kadi kicing kai janga kalau ka betrong bhangan sa continue ha ka wei pat amar ba ha ka ni ministry ru am pada pan continue dengan sa continue andang la continue ke ministry on supply ke video dekai ka pangan hikai pi ke ni por ba to a bin ko kon kristan ni long ka duksa ngina melang pathar samla mo ko to video ka bangala pen I ba kumno haba I lendet ke ba ublei ubu te ngina biya be ke jing en ena ka benta jo gitu pat ya ke biki ba shomo pi ke pila hap samlano pila eno mo ba rasa pi lenga ong pi kadang ka jing karmen ala pile ke jing bom tip to pai kama cho ublei pan map no ublei jing ro ublei ada ulap ben thamai isladi ulap ben thamai kamare ulap ben thamai ke baro kan utam yang apa de pi ulap ben thamai de mar pengilang kam koridor ban ni ke padun hasla jo de khandau amen tika pangan hikai ban onge pi kan ke por what can there walong available pi ki kon ki chong play but namar balada pilong available namar kan pelong pi pin bau soitan penon kami pi kami ka delela amen ka brio ko chong play ya ka brio ko chong play dan menurut balaban penbi pilaban pemlaban penbi dai sans paten ka jong pi pinamlaban penbi da ka jing pen I kali pinamlaban penbi da ka jing dan ka spa ajar ban yo ke syakri ko jong ban yo ke brio jong pi hapan pen I
papi don ukres happy pi kishen rang pat nam ta jogi kan thai pat what remuin than nene what can get than yo tau briu uba wan ba wan mo ban pen i kata ka jing don ka jing em ka jing u kata ka e ke baudon here ba umla ban pen i baudon yo kris tu tre pi patu tre yo tau briu badon yo kris but dwai ru la utau briu udain em utau blei ubau pha mo bulei mathanam ta ka ji na unta jo pi tangkan ni kulish pun marka kan jrong kan ga ka ji ka jong pang ka marriage to ngakar pak tu dwai na ka benta jonga khanang ba ngala ban yang scam bat bangan ni shem be yuta hi ubriu yo ba ublei abu na ka benta jonga khanang bangan kot chakata ka thong ya ka ba ublei ula khot yang tangkan ni kulish pun tu blei ka jing sok ul kur khui pi pat tu long ro ka jing kur ku kham tam shak itu ki bom batep ba Jesus Christ yo long try amen.